Kut noh ka jingïaid lynti jong ka England mynta ka miet ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Argentina. Bad la pynlip noh da ka Argentina da 2 gol la 1 gol. Bad ka England kan sa ïoh ban ïaknieh third place pyrshah ïa ka France ha ka 19 tarik ha ka por 2 baje shiteng mynstep. Te lada don na pdeng jong phi kiba kyrshan ïa ka France lane ka England, dang don ka jingkyrmen ban ïaknieh ïa ka third place lane ban ïaknieh ba lai kumba ngi ong, ban sa ïakhun pyrshah ha ka 19 tarik ha ka por 2 baje shiteng mynstep. Ka England pyrshah ïa ka France ban ïaknieh ïa ka third place. Hadien ka jingïalehkai jong ka France pyrshah ïa ka Spain mynnin, bad la pynlip noh ka Spain da 2 gol la 0. Nangta ka France ka la ïoh rung lypa sha ka third place ban ïaknieh bad mynta pyrshah ïa ka England. Bad ba ka England ka ïakhun pyrshah bad ka Argentina, hynrei ka shah rem noh da 1 gol la 2 gol ïa ka Argentina. Bad mynta ka England ka la ïoh rung sha ka third place ban ïaknieh pyrshah ïa ka France ha ka third place ha ka 19 tarik ha ka por 2 baje shiteng mynstep. Ka jingïalehkai, lada phi dang kyrshan ïa ka France phim dei ban duh jingkyrmen, lane lada phi kyrshan ïa ka England phim dei ban duh jingkyrmen, hynrei kyrmen pat ban ïaknieh sa ïa ka sien kaba lai lane ïa ka third place mo. Namar ba kum mar shu pynkynmaw ba ka France ha une u snem ba la dep kan wan ha ka kyrdan kaba ar, hynrei mynta pat kan wan pat ha ka kyrdan kaba kumno, ngin sa ïa peit pat. Te tang kane, khublei shibun.